job bun ki jingi khun nre yo covid ndai ngaya khun da katika ay ketika covid ndai kanong yi khun persha kane taklam haka arpuai terik nailar arjar arpuai ka Nehru Yuva Kendra Sangathan harangkat ka tanat rekam ka Sorkar District Sports Officer kala pelong ya ka jing mare marathon bal tip kum ka Fit India Freedom Run kum shibenta man rakhe ya ka azadi ka Amrit Mahotsav bat ka long ru kum shibenta ban ai man se me ki khun samla haka ne ka jing mare lawan bani shimbenta kum basan pongut ki samla shinrang bat ki kenthai lambat ki habret bat ya ka ne ka jing mare lasdang na indoor stadium Saiden Syapaham CM NSCA Stadium haka jingjengai ka badan kumbasan kilometer bat haka ne ka jing sedang lawan ban kawe lama da ka deputy commissioner ka Ribhoi district ka kong RM Kurba kane ka long ru kum shibenta ban rakhe ya ka jing lai lut ka ri ka ban nyop sansnam na ka jing senshar ki dole we are here to run, right? So inilah ada plan a lot, so I congratulate you Barokai, you participate, and I wish you all the best. Keep fit.